Hakani ka khubor la ban yo I ya ka jingya kren halor uranium jong ka Iran bat ka jingma ka bala ban mi na ka benta ka jingshangan pertai. Uranium udai benta jong ka mawa ubadon ha ka kendo. Halaka jong kerukom dei utiar siat Henry ulong tangkum umau. Henry habala pen kala bat pen khu ju lengba kerukom ka bala tip kum ka enrichment ula ban pen mi ya ka bor ka baklau ha ka bor ka bala ban I boarding ya ka nongba Henry ru ula ban pendon kam kum utiar siat nuklear. Kani ka penlong yo uranium kum benta upadon ar benta ka babha bat ka jingma. Ka Iran kambu yo uranium hakwai ka chaka Henry kalasam yo habun teli ki chaka ki badon chapo khendo. Ki chaka ki bakongsan ki kentup ya kanatans ka badai ka chaka badon bun ki machine centrifuge ban pen hiar ban pen klan ya uranium. Don ru ka fordu ka badon chapo ulum bat ka balasna kerpang ban laj na ki jingya ther hasun beneng. Bat ka wai pat ka dei ka Isfahan ka badai ka chaka pen kala uranium kabala long ka bakong san pha usnem arhajar arpusan Henry balasuba ba ka Iran kala penkendria ya uranium syakatai ka jaka hadu menta ka kenhun penngor jong ka perthai kampat tipshai hangnu donlut uranium jong ka Iran kat kum kijingya thu hadu usnem arhajar arpusan ka Iran ka don jan shipau hajar kilogram uranium ubala dep penkala kani kalong ka babun pha lada nujor bat ka jingya te soskular hausnem arhajar khatsan ka bacha tang ar spa ar kilogram đây tăng cái chính buôn cái bộ con san Henry cái chính khăn trong uranium kalong cái bộ con san pha hakalai hadu san persen ulong ban pendon kam ha ki nuclear power plant ha ka arpo persen ula ban pendon kam ha ki research Henry ha poi shaka khandai persen ulong ubenta ban sna nuclear bomb kat kum ki jingya thu ka Iran ka don hajan Henry hajar kilogram ha ka san persen shispa prapusau kilogram ha ka arpo persen bat ka pen thuslai bha sau spa sau pho kilo ha ka Henry pho persen kani ka Henry pho persen kam don jing pendon kam pat ba Henry ka dei tang ka benta pen poi shaka khandai pho persen ka badai ka benta jong utiar siat nuclear Kiriu simpang ki ong batang kum ba arpusan kilo uranium ubala penpoi sha ka khandai pho persen ula bansna ka wei ka nuclear bomb lada ka Iran ka penpoi yo uranium ubakadon menta sakani ka kerdan kala ban don benta bansna hadu khandai hadu khad artli ki nuclear bomb kijingya thu ru ki ong bak Iran kala ban poi sakani ka kerdan tang hakapor ka puduna ya ka shitayo Henry ka jingli ka bukong santam ka dangsa ka Iran ka thmu ban le ayu da uranium ubakadon ka perthai menta ka dang pengor namar kani ka mat kaya dei bat ka jingsngan jong baro